Ka Jingdheng ka Jingdheng kali na kapor siya kapor, haki bynta jong ka motphrang, khamtam haki jaka baki briew ki kiew kali ben leit siya ki thaiñ Jaiaw Mawlai, bat kiwei ki jaka, naka liang ki tylli ki dorbar shnong, kiba khynthup ya ka Jaiaw na ki tylli ki jong, ka Umsohsun, Mawkhar Wahingdoh, bat Riatsamthiah, ryngkat UMLA ka thaiñ bat ki pulit trafic jong ka shillong pulis, kila hiar jurip sa shisein ya ki ki jaka. Haba arjing kren nakaliang UMLA ba Aldelbert Nongrum, ryngkat ki rangba shnong, kila penpau ya ka jing ngokya ka bajur, jong ka Jingdheng kali, ka baju ja nakapor siya kapor, ka baju Wanrah jing ya ki babun balang, bat ha ka jing shem jong ki, ba ka Jingdheng hi, kadai ka Jingbym ya Burom Kylliang Khamtam nakaliang ki driver taxi, bat ki pajba, ki baju kiew kali, man kasngi. Ha ka jing jurip jong ki bu ru ya ki kendon ryngkat ki pulit trafic, bakim day syuk ban syak ban kintiu passenger, na ka jaka ka baki briew ki kiew kali barabor, ki ai ru ka jing kerpat ya ka tanat pulit, bakin le la ka kamram, bat ai da ka bating ya ki bam ko ngu. Syuk nakaliang ki dorbar shnong bat MLA, kila manaru ya ki kali ki baju kiew sya Riatsamthiah ban leit sya motphrang, kim sya syuk, bat la sya tang ki barung, ling ba ya ka kendai lat. Nakaliang UMLA, uloong ba ka jing kerki barabor, ka ju Wanrah ya ka jing slam, habaro ki liang. Ni kon sharp ya ki press ki parok lawan ban coverage. Ya ni ka joint inspection. Bang aku memeli lam rekat ka jing trelang rekat. Bat ki dorbar shnong, ki belum ki marjan. Jonga dorbar shnong Umsohsun, Wahingdoh Riatsamthiah, Jaiaw Brokui, Jaiaw siap, Jaiaw laidom, Jaiaw pedeng, Jaiaw langsning, kumju ka Mawkhar, mission bat watabru. Di hani ka step, nila yawa wan ban ya, donang rekat bat u SP, u Mr. Khamakya, SP City, jong trafic, bat ki team kejungi. Tinggal ya don bat kani di kasien ka ba ngilawan na ka por hang ni po spot jong ka mission circle ka bangi i kani ka jing lap ka jing syam jungi kani ka daw jong ani ka jing don jong traffic congestion ka jing pendheng kali ka man kasngi daki kenta borok ni area bat ngilap menta ka daw ba ka hang ni po circle bat mengaku memeli bat ryngkat kini ki noikit ya ba lemba ka dorbar shnong ni ko awan send a strong message syaki taxi driver baro bat syaki pajba public namar kadon ke jingong ba hilai kan hon ba kawai kan hon kapolong ki banja kawai kan hon kapikai ke jingja kawai ka kan hon kamtip ke ga belaja termar kani kadau ni khot ani ka por ta ka mass participation khamtam ma bodi ni ka traffic congestion ka bla kta prat bagani ke jinglong careless ka bamdon ka sense ka bamdon kata ka jing sothu aktingi driver taxi kiba nyat ki kali ki jongki ka pamantang lawan da kawai ka rai ryngkat bat u SP City bagani nakaliang ka police department ru ngimko mani asngo chu ki excuses ka jongki baginong bakimdon tegi man power namar ka bangidong kam manta hamala ki intersection tegi babon lat ki di bandon ki man power riki ong kimdon ti kawai ka bangilap kadai kani ka daw banang ni kim sha shu ya ka ban kentiu passenger makani kala ni lakren daw patingi bangi ki dorbar shnong makum memeli ngen hable daw patingi nani syakmat namar ba ki sipotuli ki santli kali kala kta prat i babon ba ya kata ka daily activities jong ki pai ba man kasngi ti ka bangilap sa kawai pat kati ka banta buat nampo Jaiaw ka ba baro ni kerpat ani ka por kadon mangido kamplak ka jay trelang jong baro kinonya kali dadu ki private adu ki taxi repair Ibadai banuan si po motphrang kin suba pakai numya chu na po Riatsamthiah namar hangti po i junction i banta ibadai ban kiew po hima malem nang tu pun sip 8 blok tanang kawai arteli taksi syakmat ba kiew motphrang 8 blok dah spa teli syadian namar kada kodon ka jing kerpat ka jing kentu ba kibaya ibadai po motphrang kin suba ban simbet ya ka lenti na po Jaiaw Mawkhar sa motphrang but kani ka way ka dong ka jing sneng ka ba mangikum ki briew kum ka jing thau ni ngilong berbor kita ki bakwa kerki ki bakwa bande kerki bakwa ban ki bakerki lo ki bakwa ni barkhoi pat ni slam lot namar kani ki burom wi pat ki mar kadau ha kani ka por ryngkat bar ki ramba shnong ki badon burom ki banon kit ya ba lem ryngkat ki executive committee jong do bar shnong fair ngin yang teli kawai bat nang ni skmat ngen hable ba tinge namar ngila sya buruk skatar ki bon teli ki slam
But nginang ya perkat nak banta ban ai kita ke jing kamai lai lut ya ki taksi nandai kim don pak ke sutu ki perkat betang ke simet. Jadi lor ta Nongrum ni wana ni ke por but ni paru ka strong message ke police department po USP traffic ba unle ya ke jong ka kamram bagi police kinle kin pendokam ka an bakin implement ka an ba ka ju ko por na sngo ba kani ka jing i trelang kalong bedokam pelat marka dei ke bakta yo pai ba hi tiki pai ba ngi khot ani ko por bakin long ki be trelang rikat khanang ba kani ka jing thumu ke jongi dan long ka ba seiso ba khamtam kanong kta pa de kaya kiyang ba de jingbym ko man ka seri step te kombo filosofu ya meli jungi la batai sementara naga liang jongi kong birang ba shnong kawei ke badingkong kalong bangi kerpat ya ki patba bakin num so ken soha benum kiew taksi shu na kato ka junction kabawan siko mission kabaar kalong ba ki taksi ru ken soha banya trelang batngi ki shnong krang ba kinum pendeng shu kali okay polis pan oh but kini trelang bagi polis ki badan duty yang tu baginum sai la ki tang kini ki jingker pat na kaliang jungi but kawei kalong ba kumbiyong ya mali menta nginum sha shu ki taksi bikin kiew nang the na po Riatsamthiah nang the bikin kiew shani po Mawkhar lembak tu surok mo po po se melim kato nginum sha shu ki taksi bikin kiew nang tu di tang kini he ha trekam no mentahi nginum sha shu ki taksi bikin kiew nang tu na po Riatsamthiah siya po Mawkhar.